Pi barok ki pai ba jong ya hagani ka met ka ba manta te hagani ka met pai ba be ngon pan sulok ipi sikantir ar kantin ma kajing sulok jong ka de shaka kam simai himai simai hi shaka kam politik si tamba pediang ki ba bahabat kan ta ki basniu ki ba pimso ya ha te da kajing sukhiya ka men sim ke kajing amnut da ka men sim jong ngawan bani thu chipi ka pai ba kajing amnut jong ka men sim jong ka de banga sanut be yaki khon samla Syai ki khun samla jongi ki cha hakum kini ki chuk ki khun samla jongi ki detang ki nong komen briu bat ka baar ki khun samla jongi ha kini ki chuk ki detang ki nong shapan be Syai ka zela jongi kan poi Syai ki khun samla ki bahe kardan ki badannya ka jing shempang syai ki cha ngakli na pi pat ba syai ki cha kumba pitip pat ba ba Baya kan ni ka jela jungi lasen sha da ki he saipan ki bashar kai ki badannya kalak ka kluri ke milian ka jongki ubarit ubatai ubadan ka cing start pat ka cing shepang uhap banri syakendam ubadan ka mensim ka basisha ubadang I gerta ubadang biang kapor uhap banri syakendam hakaba umnut ban challenge yaki he saipan ka ka cing hikai ka bangi yo pat ba na ki he saipan haba ngiyo I menta ngila mentelep na menta lang bakas pa pat kasbay ngi I ka jingsem jinge pratali kisnem tambangi kloy ban klep no menta tang namar bangi yo ya kaspa ka ka jing sha ka jungi ha ke saipan pipar khat kumno pat ba shapang ka secret deriat ka secretariat piken bakitu ki balik syong hang tei kile kai kem trai ban yo pisa lada piken ba ka secretariat ka de ka platform jong ga jing ka mais pa tharai tang ki te gi he sarkar ki bamenta tharai ki badon kam spa kiwe kim dan kam ya ka spa lada ki andar matrik ki dan kam ya ka spa u engineer bat upas degree atau dan kam ya ka spa kata kada gicing shisha sensyar ki andar matrik ya ukhun jonga jong pi u engineer upas degree nadong syadong ndala sensyar u babe je u bastat fuel tang balong haba biang kaspa biang baik menurut peni pi kini ki barok haba dang la kaspa wat ya ki jing ki bangimat ka jing ka bangimat ka hab ban telep no hakmat jong kaspa hatu nakapen usla constituency dan tang umadu sa ubastat tarai hatu nakanartiang constituency dan tang masngau tarai bastat hatu nakamakon ro constituency dan tang bak bantai dor tarai bastat kunde kumnon ne kut ki constituency ngiyo I ya ka jingbe jong kinong mikmat jungi hakini kisngi wat ban keren lilai ta ka jingbe lada letang ki khna ki ba class 5 tharai ban ya keren kala siapa pala ban keren le ya ka tin khasite ban ya lap election ha ka tin khasite kim thang ban keren ya ubre ki amanuk sau Jaka bakin ong bakate ki ong man kamarat. Pinong no. Ya ubre uri ong permanu be. Nangum no. Tika kene ka bangimat haka jala ka jongi. Sya ki khon samla jongi ki bedon ya ka jing start bat ka jing shempang balai kim not ban mi syakmat. Namar yangi upat ba la suit la shor la the dang da ka kot selen sanspa. Jin la da upat ba u kendit ben reu. Tangkum hagin ki khep ki bamantaro namar ba upai ba ula kendit ban riu PE ne em bagi khon yo mon jong pi ki ba syong apa sekretariat ki lasdang ban kendit ban riu kata ka digi cik shisha la da pi ken ba ka sekretariat ka digi cakash na an kita ki badan hang te menta kim de ki nong shna an PE ki shna sa yak an
Kaan iyo kishna, PE kishna an, kidon ya kaan, kitip ya kaan. Nya kum nuna. Ladon kampan pelem yaki ladade hakalan chna an gen. Hande labda ong hakalan hespa te, kidon kampan syong julom hakati sekretariat. Dengan syuong yipi, syai ki kon samla jongi, ngasanut iki kon samla. Ki kon samla jongi kil lalong tang kinong komen briu. Ki kon samla ki bastat ki basampang, ki menut ben mi syakmat ben chelen, namar yangi upat ba ki mla ben pen sengtu lem da kepisahi, ya bahakmat nengkong. Hare jin lada mangi upat ba angi kendit ben riu. Kapisa kalong leno hakmat ki baro. Ngai ba kacingpang hakani kapor, kacingpang ku abor hakani kesengi. Kebesyur kai ba. Wat ubal ale rulen, ba ule. Kai gani. Tengah syuong ipi, tungin kersu tiak ya baro. Utang nung penya perjaj ban riu na ipi. Ngani tu ipi tanong pen perjaj ban riu. People ya ki kubor. Ki sarar sinong riboy ki ong. Bit bakin ba naw kawai ke distrik bakin wan tuklar ya ka kampan roy hapo ka jel hapo ka riboy kibana jenti ya ki ong kino yalam chong ka jenti ya ki ong da kino yalam upai ba omong re kino yalam ki ong hana bambit bana kawai ke distrik bakin wan tuklar ya ka jenti ya ki kita kino ngi percaya bentuk lada cia ya kasamla syabar jong gajala ngam juye bagi no yalam jongi kin mi syakmat ban le jarap ngam juye bagi taki sordar sinong kin le jarap ngam juye bagi taki kuri jaj jongi kin le jarap ki samla jongi ki badan syakat syabar jong gajala ki sngau kumbaka dai kedok kasnam ladi kinang ki lechim ki yarap mo ki yarap ki yata Henry mangi uba syong suk syong sengat hakani gajala ba ki jongi nginang ayu ban kam men ban kam parah Nginang ayo ban kam parah. Ngidan jing sengau kumno, bangin kam men kam parah. Lada syethe kidan kam. Ngim dan kam kidong pelat ang ni. Nang the kidan. Ki beriu jongi ki basa syethe ki batre syethe ki bayarap yaki. Henry mangi ki basyong ane nginang se ban kam men ban kam parah. Detang katang ong ipi kupat babi. Lada pisu tho baka sekretariat kadeka jaka platform kamai spa kamut ukon jonga jong pi uba pas ya ka MA ya ka BA BCA engineer hidon kam bad sai syakmat bad bi bad ban penyo spa yaki bale bangin syu ai lut haki te haki silenter ka jing im ga jong ki ngidon kam ban pen kala ka ga jing kwa jonga ngana ipi ka jing kwa jonga ka ni ka por ka debi tang ban exchange ya ka sorkal kwa ban exchange ya ka sorkal Ngakwa apa kiwai kin ngan yu ima ya ka kurkom trekam ga jongki no hakunu kurkom ki trekam tang ka tai ka jingkwa jonga ngakwa ban yu ya ki mat trekam bat ngakwa ru ya ki kun samla bakin mi syakmat no bakin mi syakmat bakin ailem bakin treshitom lem ban ailem ka jingyada ngakara ya balada kemdan sakiseng balang hasilong ladang ilet watang ban kan kasir ngim mdan jaga ya gitarai man la kasngi kiseng samla ki bat jala bad ki bar jala ma ngam juye ira kata ka sarkar wat upulit ubaka penjang apo surok lo ba bad namar balai bakim bad ki sarkar namar ki briu jong ki kontraktor jong ki ru ki don kam ki tu ki briu jong ki ya ki ba fikila hawan khanang da mde tangka kam sarkar ka bangido wat ka kam ki kontraktor ba per ngila do lot ki wan met ki banabar nakata ka dawa kwa bakinik bro bakin long exit daka banga burom ni pi ki pai babi tungin ya thau thamai na ya ka sarkar next year te tangum tahi khublai shibun khublai chiajar